Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Kameghalaya High Court badan buram kala ai kapeting ban penduk pendam no persya tham syong nongrim jong kani ka sarkar MDA halor ka jingi shimbenta kinong hikai bam dei sarkar hakikam san perthai. Ya ketika kam jong kinong hikai kabala rai pingsan da kaying bishar kalong hadien ba uba bright stawal marbanyang ubre u MLA ka VPP ulalit bantiet jingkhang sya Meghalaya High Court ban yakun ya ketika kam bat ulayo jing pingsan na ketika ying bishar ka jilla. Hadien ba ka sarkar kala syarem kala phai khmat shing bishar ba hedu kadui ka Supreme Court ban net yakun ban yo penyap ya ka hukum jong ka High Court. Na kaliang uba bright stawal marbanyang habaw layo i ketika kam jong ka sarkar jilla banet shiying bishar jong kari India kumtaw hap yakun ya kane kermen unjam ka jingkali menta kalong ya ketika kam kumno ka VPP kane kun na kanyo tingkah tu upat ba ukloy mo ban kershan latip syai ka jinglut banet shiying bishar kalong la kumno shi pholak tingkah ban ya le ya ka case tu menta snap ya uway na ginong hikay school ayu udan ban ong kata kawing an syukwa benrap ba kajing yakun kes jong jong ba bright jong kiwi no hikai ru ki badai kino hikai college sanction post ti kam long kata kajing yakun kes jong ki bat ka parti ajing sha kayat lat awat ki yang election hadien ti kumba bright yang kiwi de ki kamyang Henry, ladang isyam pada kayat lat kan kamdai ka kes bayakun ka VPP, henry ka deka kes bayakun ki nohikai. Dia kata ngi kwa bensyai. Dia habaya di bakato ka kes bayakun ba ki nohikai kin sya nam sya banyang election. Dia ngadu mas mudai hi ba kide banyakun ni kata ka kes, bat kila job ro ka kes High Court. Henry minta ngi ba ka sarkar kala let sasya Supreme Court alor kanika juk ke kes ban khangla di kino hikai ba kidai kimdai ban ikun election rajing smutu jonga manu dan kahok ban yang election ladau de uno hikai na ladau de u batrai kamna jong na ladau de unu brieu ubalala bandon ya kata ka fees ke baula ban ayu lawyer ba unle affidavit hakapor election naman taban file nomination utaw lala ban yale election kata kadika nongrim ka bangas ngutu bangi de menyang de habangi phai pat syakawai pat kanongrim ka ba kene kila ka sarkar kala let sya Supreme Court momta de haba ka sarkar kala let sya Supreme Court ban kontes yang ya kata ka kes hatu jong uba bright kidan hok ne gimdan hok ba kinlet kontes yang kata ka kes apo Supreme Court kita nak apa? But kita itu bakin led ban kontes ya kena kes Supreme Court. Henry ban ong pat ba kumtangan ka jingpan jong kata ka jingno senyang na upat ba. Ya kata ngamda sngoi hap tan hadu kata. Balai namar kawai ka kes kadai ka jongno. Ni haban sungtu. Dia kabar kiba pan senyang nau pat ba ban yakun kata kakis kabala bendo cipolak tingka kumbang langsung tu de kita kiba yakun ni kata kakis kide kiba yok tulop kat no de kat kum gojing smutu chunga ki bayale ikan kakis kide baro ki badan ya ka sanction post telarang ong ya ka sanction post kamumut ka tulop jungki kala de silak salor akashi benai baladang ikan ya uba bright kumu amal iru kumut ketulop jong amal iru kala ya chatahi bat kala khambun susu ti halor kata nongrem ba pan donation na upat ba ti upat ba menta uit ba ya kan seng VPP nama ka de seng ka bayang halor ka nongrem ka seng ka ba ki pat ba ki smutu ba kadan kata ka nongrem Henry lada kani ka donation kawan hi klam depan kapher ndai lada pidapan te kamot kabu jinge nama rupat ba la syai pun sekali jingkeli ba kumno kan ba
ki brio ki pala kamai silak tam akashi benai ki pa Indonesia nau pajba ubala bandai uba shubelas ngi ubala bandai uba kunta batre ki kam barit baria bat niu pajba bun sin hi ladang ipen ngi iba usngutu ba kinohikai kirut tulopan andai kata kam de ke jing sisa kidan bunjat kinohikai kidan kinohikai private kibala ban kamai duna ya ka sanajara ka sibenang kidan kinohikai SSA kidan kinohikai ad hoc kidan kinohikai deficit kidan kinohikai government bat kidan kinohikai sanction government kumju te kajing ki jong baro kinohikai kamde kumju te kata de ke ka ba upat ba smutu te lada upat ba usmutu shai te kani gajing le kes kadai ba kinlet banyale kata kes banyakun but kajing sngo jongale lada job kes menuru kabyang namar balai ngaong kabyang namar sisin ba la job election lada de UNDC ne lada de UMLA ne lada de UMP ru kajing sngo jongahi udai ban surrender no ya kawai ka sanction post andai ban batsa namar bunsin kum ki nohikai kadang ni ka special ka jingsha ka ba compare naka sarkar ba unohikai ula banyele election andai da ka ba ushim ya ka leave without pay te ula banyele election hadin jongata ka leave without pay kabumut hak tu ki penai ba yele election shim tulok kan kamut ula long Ramadan be shim tulok te lada di ba ula ram election te ula banjit banlit phai na lit phai su kata ka kam hikai ba kata ru kosyong ha ki benta ba pher kum ladangi kran chpang ka MC te ka apo kawan na ka MC na kawan na ka sarkar ada kawan na ka sarkar ka compare sarkar kalaban sya syuru nelada kawan na ka MC pan kasyong ha ka MC baka kami ba unie nohikai ulong valuable hadu katno but takadang day ne kam day hok su ya kata school bakan lang biang yu tau nohikai te kata kasyong bi ka bo jong ka MC baka ta kasyong bi ka bo jong ki ba point kan te ladangi kenyi kini ki ba sanction post pan kumbangala ong mene kini gibala yo ya ka sanction post katulop jongki kalahe telada ki sanction post ki nohikai ki dan shibun telada kita kino ki ano senyang te kandon gajing thot iyo namar ha katu kapor baki ale case ning kongru kaladon hi kata ka jing lum donation na kaliang jongki nohikai bat kila apil syaki para nohikai kila apil du syaki nohikai deficit Henry mentapat ngai kala shim na kawai pat katan kan te mentapat kala yat no sha ki patba te kata ka jingya cari pat baru kala long kamlong direct ya ka ba ngam sngu ya hap kat kum ka jingyo jengki bat ka kum ka pus ka ba kibat te ladang ishim ru ya uba ardan benrap bahaya kawai ka ba ong one man one post mut uwe brio unbat ya kawai ka kam ya kan ni ka pus ngila ban shim ba ardan ukuran syapang ki MLA ber ki MDC bawa MLA umde ban yang MDC syu te ngasu ya ha ba ya kata namar ba balai we brio lada u kwa ban trai hok shisha tang ka we ka pus kala biang te don kam ba un bat bro artli ki pus te kalong kumju ikan ladangi ken ya kitu ki bala job election lada ki de ki MLA ki MDC ne ki MP ru ya ka sanction pus kata ka we ba ka sanction pus ka bakibat ha ka jing small jonga kidi ban pelatno namar ha ka ni ka partai hiran kam lada la pelatno ya ka we mut ki we pat kilayo ban apply kata ka pus ladangi ong ba o ban pa pelat ya kata ka pus yo ram election no hadin san snem pat kanja komno te yo long kum bale ben yo ta u kertong ndai em kanum long ka ba le ben yo ta kertong namar ki MLA ru lada kiram election no hadin san snem ki juyo ya ka pension te ka pension ru kiyo dan nalor ka pension te kila ban trai ru kiwe kam te kila ban apply biang kila ban kumne kumtai te kata ka de ka jing sngo jonga ba kata ka de ka
jing pensyai ti ka jing pensyai ka ba khadu ka ba ngadon benong kalong kumne kan tang ba ngakren bat nga pensyai kita kamut ba ngalong persya ya ka parti lan yang ngashim site jong kani ka parti ne jong kani ka parti handai ngakren bitang ya kanongrem ka ba ngayang bat ngakren ya kanongrem ka ba presiden jong ka VPP hiu yang nadu besdang bat niya nya kata ka ju kanongrem nim dai kin bangin jit kan ba all lada kiwei kile umlong lada ngile mangi long dia kata kamdai kin banlong kata kamdai bandon bangi de ban check ba mangiru ngilong kumno kiweru kilong kumno namar kani kadai ka demokrasi padha ka demokrasi ngidei bangin tray ha kata rukom ba baro kilong equal kan ndei bangin pet siliang khmat yano omdei ban pet siliang khmat yau kamon ne yau kadiang bat kadang du ka jingong ki ong kumni ba ka NPP lei ki babat kam ki dikino hikai sudah ki babun hot kan ladang isyam hakata nongrem ke NPP ru bun ki babat kam ki no hikai sudah hadeng habru ban sngotu ba ke NPP ru ka yele ya kan ka kes ling ba ka sarkar mo delada kata ka kes ki job ang ti ha Supreme Court kamut kita ki babat kam jong NPP ru gindu kita gi babat kam jong ka VPP ru kendo mende badu siliang ka Supreme Court kanom la banong ba tang gini jong VPP kendo no kini gi NPP kini gi wei kendo andai kam long ta ka sisin ka ruling jong Supreme Court kalong kumju na benta jong baro balada kidu kini ki ki biru kendo ki siru kendo ki diru kendo kata ka di ka jong smutu jonga bat kata hi ka jong pensyai